Kasih Student Union mentang kasih kali punya kenduk yang Vice Chancellor kendehu punya kena halo kejing kebagi samla pulih kia kenduk halo kejing yang penibor pada yang kini kai bat kendehu haka bidi bekejing menteri kam dia kan National Education Policy hagi kedan undergraduate course habaru akia kulit punya sok bat kendehu habirkan beberapa pasal khabar hadir meladak banyak tai bat Vice Chancellor Ruben Najar oleh tu bakas seng kuat bagi jing kebagi kai kia kenduk kembali lapan pau di ban penbaik mardor Amara dapatkan gaji yakhi kini kai kan du sibur ni kisam lapuli. Oleh thuru manakan yang keseng setelah biarkan du bagi bor sekar jela. Makan lumru ia kejalah pada kini kai ki principal ki college buat ki bor punya kini hu kenang balapan penbit no ia kini kicing e. Kajing penterikam ya ka NEP ha kini ki kindiat mana bal adep kimi ni baki bun pelak ki jing ketung kucing ketram. Ha ka ba nakaliang jong ka university ka apelat bahkan ya cakmat bakal haba day bakal ini ke National Education Policy arjar arpo but kat kum kajing pensengau nakal yang jung visi ong ba ula kandak iki bun tili ki meeting apa deng ki nohikai apa deng ki principal ki bapher but kum juru apa deng ki tanat sarkar ban kum no ban penteri kam ya ka NEP Henry kat kum ki jing lum kubor jong kaseng ni iba ka NEP da kadang don kijing jeruat kat tu kan kijing jeruat hapo ka NEP ba ki syllabus ki pat biang ka kawi ke benta ki materials ki badon nam tak kena ki pat biang but ki guidelines ba ka university kampat long ka ki basai ba ni ba kiliang persya na kiliang kinu hikairu ki opus ya kan ka jing penteri kam joka NEP na kaliang kaseng ni la dawa ba UVC udi ban address ki problem juki no hikai baki di banwan kaju kami jing keren but kinu ki concern baki no hikai ki PLE ba UVC udi ban rectify ki boro but kenang ba dadi ka ba long bala baka ki kena school but ki kena pulihi kimdei ban du nong namar kat kum kajing minta kalong ba ki kena ka ki college ki penteri kami ke NEP hende ki no hikai pat kim shim ki kelas haba khaddo pat kajing du nong kadi kajing du nong kim kena hi kum kaseng kajing wan kajing kalong tek bandawa ba ki kena puli kimdei bandu nong lingba kajing penteri kam joka NEP ba ka ego joka university ki bat kibi ki stakeholders kimdei ban bandu nong ki kena puli but ni sungkumen ba nakaliang UVC pencai ba ukuloi ban kendu yakinu kiliang ki ba persya ya po ka NEP but niru ni nyai ni pa limba kini ko amun pa keruak ke pasai saka sarkar bakadi ban convene ya ka emergency meeting apa deng ki nohikai ki ba persya ya ka NEP but ka university kang baka ki kajing persya jong kini kai ki laban pensai hapo kata kajing elang but ki laban one part hakanu kunu ka solution ka ba tikna kang ba ki kena pulihi kin dut long ki badu long sistem orang kat stakeholder mah kapta mereka real katu ni po diklan bu bagi mereka kindeki apa administration janju TKI ka kebijakan tu ya kata ka juhi ni ya keren mentan ba i haki press release ki ba adam i ba UVC ba umla ban khot ki be ki MCTA ki yang pun ban discuss ya kani namar ba kat kum ka jingkaren chu ba uang ba ki MCTA kan ha po ka jurisdiction jong ka Northeastern University Henry kata Henry hadin ba hadin ka jingkaren chu ba ka jing chu kam shimut ba kibi ki kai kimla ban pini kimla ban wan kendu yu ban pini ya kajing jong ka NEP but ukloi ban ya discuss akanu por ba nakiliang no kai kinu hulu bakin wan bakin discuss lor kajing jong ka NEP ganti try wala ora kut igani kunu from nakaliang kasing hi bangi long pikir ba kadi lor kajing long jing ban jong kena namar ba kani kajing long jing man mentah kalong ba hapakut kasi kajing du nong kadi tang jung nakaliang kasing ni dawa ba UVC udi ban sngap ikinu hikai kajing baki kila address shiki press kila address chu ba kajing bambiang juki syllabus kajing bambiang juki materials UVC ula pencai ka tu bani halor kita ki benta Henry kadi bandon ke confrontation no happening to university happening to sarkar chela but happening to MCTA nang ba ha kebukut kesni
kung ki academician hi borok bangila ban wan haju kamit bahinya keren bat ngila ban ke ki babahatam ngila ban ai pat chak kena Untuk isu ke orang bakal dia belum uniform baik baik. Kami belum pasli kan. Di napangi mentapat dan balik juga trade dan balik juga mereka kadang belum hanga jentut. Semua hidup pada ini. kat kum ka jing dum ku bor jing namar bangir ngila kendu ya kat ku ni colleges bat ni don ki des ba juga minutes juga meeting ba borok ki principal hi jong borok ki colleges si kila pdiang ya kani andre hoi ka jing pdiang juki ru kam shimut ba kila la ban pentri kam takadon kanu ko jing ye ka ni na kalang ka jing lang ka ba ada education minister ka sarkar jolar ka pdiang ba takadon kanu ko jing ye ki loy ban yaram ya kum kita colleges ande ki di ban persang ba kita kadon kanu jing don kam ne jing yarap kila ban pensha shung bi so ya university na sarkar jolar Kami studi ka sa entry sa ini college ka ba pintat ini ka terus try ka university local EP. Itu fly yo pa din. Terus tol ka sa entry. nakaliang ni ka sanatris lese simtip ba padi ikini gini gini tho nakaliang juki ba persya directly dengan mla ban kan kata ande ya kinet si kumengi ki don ki orientation program kumnu ban implement ya kini de ke ba ni dengan ban yang saka ba omba tidak ke dini di ban wan apo kami cini keren kini hikai principal ka sarkar jela ba university ba kumnu ban pentri kam ya ka NP klam kini gini jing jero jing ba de don kini gini jing jero jero de don jing e ka kun ba kini hikai kala pun sku de ban address kita ke issue but they ban solve no nomor ba dengan issue ya sa kum ni kamut kin don ke jing du nong kan di kena nomor hadu menta ki kena de kilit cha ka college ki ba ki jongki ke classes ki long ni kin hikai kan ta ka bu si kan di kan jing nong ki kena Balong ya cakmat baje jing pentri kamnya ke NP. Ka jing u ba kam shung ong ba un pentri kam long open ban debate dei ong ba kedi ban wan ban discuss bot u haba ha inu ni benta de ki mu ai ke no kalang jing persa de ki inu tep de kata bin ong ba ki kedi ban wan cakmat bat ha ju ko por ka sarkar ka ban convene ka meeting sibet nila ban kendu education minister ban pusku kata ka ju hi ka phang ba kedi ban convene ka emergency meeting khalang ba kani ka jingin long jingman hapren ka sarkar ka university bat kinu hikai ka ban kut no khalang nam ta ka benefit hi jong khuna